Kapur kalabyang bangin isang no igani ka jingseng akan ikan opai jong ni ka sngi kani ka sngi kalong ka sngi ka bakarpang ya ka balang hi hasitulup ka perthai akabakum kirungat ngikan mau ya kani ka sngi men arjas nem tam benchwa ka bau trai bau no pnim jingi ujus kris ulawan cikani ka perthai agaba ulah syayap halor gading pna anagam taban Zeus pa yang gibriyo gibajat bat gibarem bat habang gidon hakan kapor kum gibangen gidon man pen pa gajing skongo yo blay nagam takan gajing iet ke bapla gajengo ke ba simla benut gila ukun bala kamar we jengo ba unwan cikan ka persai man pen im yang gibriyo man syayap halor gading pna ban gidon gajing kerman ke bas kemro ba habang gidon hakan kapor yun yung amat, yung kajingkat ko kajong ublay. Nakaliang jong kabalang presbyterian hang ni halum siam, ni priang subha hagan nga po na do ki paranong saray, ki pastor ki tememsan rangkat bat ki dekat jong komiti balang. Ya pi kilong kemi ki para samla rangkat bat ki hep ki baret. Hakakarta nga jong try ba unang pinimjingi uji sukres. Ban ni priang subha ro na kapra pi ki para banget ki badan ki weipat ki balang. Ki bana kapor ki ba pijui dan rangkat bat la kabalang. Man syakri yau ban nakam ta jong piru ngi ai kublai baka jingsu ka jong blai kan yo man sanchar laki long yang kilong sem ka jong pi nakale jong balang ngi ai kublai good friday nakam ta jong pilang baro bat indon ka jingker ban ka bas kem bau blai un kerku ye kan ka por jong jing mani nadu kan ka bas sang bat hadu ka bangin penwai ngi pjang sum haru kan ka por nakam ta ira dan jr karmolong iban sa ya ka jingkren nagaktian ka jong blai bat kumjuru nakaliang jong imeses jong i rengkat bat ki laingot ki khon bat ki parlok ki balayawan man sanran lam yai pastor kan ka por nakam ta jong piru pastor rengkat ba ka jing sem bat ki bayawan sanran ni pi ngi pediang sngop ha ya pi ba ka jing don ka jong pi kanak penram ya kan ka jing sakri belai ha kan ka por daktian ka jong belai ha bangen yo banyak saprang ni ka jing sakri aga gospel ka jong yo nes kan nga balai dekot ka ba khan rio ko ong na ba ublai ula iet kata-kata ya ka perthai kat ba ulai tino ila ukon ubala kamar wei ba wei ubangat hu konom jatsu anri unyo ka jing embam jukon tingin yap tengi ka jing seng da ka jing rwai ka ba prapu wei ka number jing rwai ka ba prapu wei bat ka ba prapu saw ajan ding phna jong metrai wa ba em ka yai tu jing map yunong pa baswai nalum kalbari yai tu ading phna long ka buram yanga adu mensim nga kan syam jing sukjai bat jingmen bat hadin bangila dat ban ruai kan ka jing ruai lapan bet i musta krau ko par pengrop i balong i dekat jong komiti balang ba insa pulian ka tin ka jong blai bat ban ruai Ajan ding na chong metrai wa ba em kayai tut cheng ma pyu nong pa paswai na lum ka briai tut Jai ba ching men sem jot bat rem jong a shem ching is name Lord step a smolem shisha kum yanga penem ei hatim pla
Chinkmen Hachanding Nakon Ublay Ching Shaibneng Kapin Pau Tin Yanga Linter Linti Limba Brötheiring Clouds Adimpna Long Kaburam Yanga Adomen Semga Kanshem Ching Sok Chai Ba Chinkmen Hachanding Nangan Yai Up Dang Eskem Bat Kermen Tang Huchi Subat Layap Yang Apan Ai Chinkmen Adimpna Long Kaburam Yanga Adomen Semga Kanshem Ching Sok Chai Ba Chinkmen Shwai ka bangin yoban lit lang hakmat jong blay hi jing duai ngan pen puli ki katu kan ne ki benta na ka kitien ka jong blay na ka kitab unong thu lepa u Isaya ka lenong ka basan phulai ka de khot ka baneng kong ter ter ki kitien ka jong blay yong kum ne wei balanget ye ka jing pen bana jongi Badahanu lapin pau yagak sang tiu trai. Nabau mi no hakmat jong u. Kum u jing thong badang lung. Bad kum u thiet nagadaur khyang. Dondur lemne jing itnat. Te habang yo i yo u. Don ka jing bhabreu. Bangin ibha yo u. Ulalong balap ben. Bat balak kentat dagi breu. Ubreu ke jing ngausi bad ubatip ya ka khuslai bad kom ubaki breu ki ju bure yala ka khmat naula I ben yu tengyam sham la nyau yu shisha ulaba ya ka jing khuslai jongi badula ket ya ka jing ngausi jongi penban ngila nyau yu bala penmong bad bala sho dau blay bala pen janjar Henry lapen mong yo ni namar gajing rengkang jongi lapen lewet yo namar gajing le bom hok jongi gajing pensitom gajing suk jongi kelalong halor jong u bada gajing jingam snam jong u lapen khia yangi ngi baro kum ki langbrot ngila sakma ngila phaino uwe shalakalanti te utrai ulabu halor jong u Yagajing bom hok jongi paro laban ben yu penban ulap penret yaladi bat syam la ang laga shentur kom ikon langbrot balayalam chigajing penyam bat kom ka langbrot kabas ngapjar hakmat kinong ot nyu jongka shisha syam la ang
laga shentur daga ba ban ben ba daga jing bishar la shim no yu Tisha pangga jing im jong u bala perkat bala ot no yu nagari ka ba im namar ka rengkang u patlang jonga la syo yu bat kilap penlong ya jing tap jong u lembat ki boman lembat u beriu sparu haga jing yap jong u la syam la le jubor lemni syam la don ka buit pon haga shentur jong u kasiti upol sige nong room kala nong kabasan ka khot ka ban riu ter namaru Chris men ba ngidang long ki batlat bor hamar ka ba byang ka ya wala yap yapli yeke bom riu play namar judon uban yap yapli ya bohok Henry le si don uban da note wat ban yap yapli ya ubab hasbun Henry uplay ulapin ishna yalaga jong ka jing chengi ha ka ba habangi dang long ke ba pop Chris ula yap yapli yangi he kam tam shibon haba menta lapen ksan yangi dagas nam jong u wan pen yem yangi da u nagataga jing bitar uplay namar lada men ba nyilalong ki nong shon lapen yesuk no yangi badu play daga jing yap u khon jong u ti kham tam shibon habala penyesuk yangi on penyem yangi daga jing yem jong u but tang kumta Henry ngis ngau kemenru hau play hi dau try jong yu Jesus Christ da ubamenta nyelayo petiang yagani gajing penyesuk play nis nei ban kerku yaging syak skor bagajing puli gajing yaga ketin gajing u ngene de langak mat jong u play hagajing duai Kokpa jongi ubah peneng nyangu yame hau play lang bagani ka por ka ba kordor ya ka ba me sya yangi upai lang bala seus pa jong me bangine ton shipor hagani ka ying ka ba khut pad ka ba gentang ka jong me bangin yo ban mani Pan syakri, pan pendan buram, ya ka kerteng ka ba yem, pan ka ba tanbor ka jome. Ablay ngi aingo yame, namar ka ba kum ka negasngi, ka ba ngi kum ki pat runget, ngi ken mau buram, ya ka jing syayap, ka jing syak shitom, ka jang ukon jome utrai jong yu Jesus Christ. Halor jong gading pna, halor jong ulum Calvary. Hagabakum ganegasi a ublay. Yagaba me shisha, melapen dap yagadaga jing tmu gaba mayan play ka jong me. Yagadaga jing tmu gaba bom jukot ka jame ko try. Pan penim dangi kibreo giba jot bat kibrem. La shisha a ublay. Yem don show kataga jing asuk. Hấp đeng jongi pan meu play pa ba neng pen banap lay me thao ga kum ga ni galat ha ga me la pa lo jong khon jong meu trai jongi u Jesus Christ ban wan shaga perthei ha ga jing long breu ban sharu halor jong ga deng pna ye ga jing yap ga sherkai Hablay namar katangi aingo namar ka ni kajing ka ba pla ka ba mayan blay ka jome ko try ye ka ba mem shamla kwa ba ka we ru kamen sim kan jotno henre ba paro kimen sim ken yo pat ye ka jing ka ba bom jikut Padai lang ba chong ka di ka jing sya ka jong utray jong yu Jesus Christ ukon watang marway jong me halor jong ulum Calvary balapan lapat yang abad yang ilang kumne pengen ya wan hakmat jong me hau play atray ba yet bad play ba isnay lama jong ka di ka por namar kata Yarap yang abad yarap yang iway pa iway lama jong ka di ka por ko try bangalaban ngau to ablay ban jet ru ilade shimat ko try ayu ka day ka chulong ka jing day ka jongi
พัดเมโกทรายกันรัดยัวเลสเซโกทรายกันรัดขี้คำกับงิงเล่กิจึงหมดจึงประคันกับงิงประคันกิจึงยาดันทีกับบาลากสกีกับงิงยาโกทรายยัวเลสเซขลองกับเป็นรันกับเป็นจับบุรมยังไม่โกทรายบัดกับเป็นเสาสียังไม่อับเลยtry be but play be stay na markata yarap yang i lama jong ka diga por bangila ban skau tho haba me mela ai yala ka jong ka jing em ayu ken ngin ai pat shame mela sha sitom la bon snem kanu snem bar kanu sin pat ngin sha nagam da jong me mela i yala ka jong ka khet baneng bar ka burom play thang nagam ta jongi kin nong pop ayu ngen i pat yame a try be but play be snay na margata tu yarap yang i way ki bingi don na po jong ga ga ying ga ba kin tang ga jame ko try ha ga ba kum ga ga por ko kan rap i bangin go to shy out play but tay da ga jing it ga jong me out play ga ba pen la ba ga pen long yang i kum ni ga ba nging long shisha la pen mong yame thei namar ga jing rengkang ga jongi la pen wet yame thei namar ga jing bom hok ga jongi a try be ba play be snare hap yangi namar ga ta bangin snow to ablay barbarot go try bangin jet yala ga jing em ga jongi pada ga don ga no ga pen snow si yame go try yarap yangi ga ba kom ga por bangin la ban pen thamai yala ga jing em barot au play ban pen pet yala ga jing em ga jingi pat me ken rat be it but play be snay hay ni ga por habangi wan ban mane ban shakri yame ko kan rab e ni twai ba minise ko kan rab e ban dan ringkat yene ga jing shakri ga jingi kom ne na do ga bastang hadu bon sa pen wai no ya ka rồi tàu play nhưวันbộ thì cái phăng như lâu trong ushak ri trong mấy cô cầnรับý ya wa me me lawan lam hap theng trong i hay cái này cái por ida duai cái bên stay up lay rồi go try cái này tip cái này ngắt scam ya cái me me la kren hau cái jing pen kre cái trong u ida duai cái mình sẽ go tập pen kam i nomor kata hay cái jan mit Babangi ko try ngin yo sgo iga kubor ga ktin ga jome hagni ga janmit ko try kan long ka bor yang yu wei pe ko kan rab in bengin ala banang ya chaprang ga jin ya danti ga jongi hagni ga perthai do au ple da ga de yame men pen kin do yang i ga janmit ru sha ko kan rab in na mo men sim jong me un pen kin do yang i ko kan rab in bengin ala ban sgo thu shai au ple hagni ga jing i ki ba pla ya ke mala ye yang i try be play business IT bingi bo ti ko try ken rat ini ga jing shakri ga jing i ya me ha ga jan mit kum ni hadu bangan sio ban penwai no ya ka IT bagi ke ban sa ban pendap ko try ken rat kan long thang na kam ta ka prom ka jong me hi tus ngawap lei ga jing duai ga jing hi ngawap ban map chi bon ga jing phalat ki pop ni pen ngau si imala ka sngi ye pan ki paro aga kerteng ke batang tam ke jung utrai nong penim jung yu Jesus Christ hi amen mentangin yo snow ye gajing penmana ni sekretari bat hadian ba ngi la yo snow ye gajing penmana ni sekretari ngin sayo snow ye gajing rai kerpang naka senior Christian Society bat hagaju ko poru ba kidang ai gajing rai kerpang ngin yo ban yang ru i gajing aingo bat hadian ba ladap ban lum i gajing aingo ngan sakhodi temem san w1 sweat ba insa duai nakam tagi ni gajing ai Ka jaseng jong ka Senior Christian Endeavor Society kan long la shibet akapor South Siteng. Yo shwa ya ka jing roi pan hemensium apo ka jalam jong ka music committee inong tem in long imes mebarika sadam nong yalam jing roi master san kupar warjri
inoyalam ilong masta pi khalukhi ban pulis dang badwai ilong masta bas khamlang nongsi on yo ya ban lumi kijing aingo bat hakapor balum jing aingo kandan ka jingroi karpang naka Senior Christian Endeavor Society bat inongkren ilong propostor senrap lang mukim la shai ka sni ka khat khandai tarik ha ka jaseng duai mi si sejan ban pulis dang bat duai long miss Pidalin Kharbani bat inong duai hadian ilong Mrs. Theodora Shongwan ha ka sni try ka ta arpho tarik ka Junior Christian Endeavor Society kan penlong ya ka sunrise service bat kani ka jaseng kan long hakapor South Shitang Minstem bat inong kren inong I Mrs. Lahun Soklen te kom ka balang ru hakani ka sngi kan penlong ya ka jaseng hakapor shibaji ka program inong kren inong Reverend Meban Shembha Lawai ki jingaingu ki bangila yo banlum haka khatlai tarik kilong kumni
Jisu ulawan siya bertay banyo pelan yukun benril nagapok basyir kay ban ng syun kikem yau bakila sanak na bakya kapong ukun benril ula balang hamta Jisu ba ijomay asurat Kalvari ubar bakti bakja uur batu lempar andon ba isin ya ukun jong ublay usyahang tamarway namar pokka bertay dapan siat siya gila penpong haki utrai Jisu pada telai lapin daprek gila sempat ya munsin Jisu ula kelon haga jing ya lenti penban kibril kiyar kiben hadulung Kalvari Jisu ba ijongi hasurat Kalvari ubar bakti bakja uur batu lempar Amdan ba isim ya ukun jong uplay usyahang tamat way namat pokka bertay jinyam aktan putra Jisu usyaha lordikna kajeng korden panglabatay baula syahang ta penban kalong kalagyangi ibril prajot blaren namar deitang hakadin pra yaga jinsuk insya Jisu ba ijongi hasurat Kalvari ubar bakti bakja uur batu lempar
Pengen pendam memulai kejeng dua. Haki selajat ki bakut bat ki bakentang ki jama ku trying idam. Paling bagan ni kapor. Ni aingu ima ku kenrat. Namarkan ni kapor ka bakentang ka nasya ingi kum ki khon ki jama. Ya ka bangin mani bat bangin syakri ma. Ban ken mau ya kan ni kesi. Ya ka ba me ku try me lawan ban yap halor ka ding phana halum kalbri. Ban siu spa ingi ni ki pop ki jongi. Ban pen emingi bingina ban long ki khon ki jama. Nyai ngu ikani ka jing eight ba ka jama ko pa. Ni ai ngu ya ka jing ai ka jama ku jisu la ka jong ka jing em ban pen emingi. Ban nyai ngu ema amar ba me dang ei tre po jingi limong mun sim jama. Ban pen kendo ingi ya ki pop ba ki jing bom hok jingi. Ni mani ema trial ba ka por. Ba si sha try kum si bentan na ka jing mani ka jongi ema. Nyuan ra ru ikin ki jing ai ki jong ko pa ki belong ki jing kerku ki ba mahim la the sei ha ki jing em ki jong man na kesi ki long ki baret ko tra ha bi nu jor bat ki jing kerku ki ba krau ki ba la the ha ki jing em ki jong tra nyon ban it pat iki hama shimiki kerku ko try pen kentang iki kram ba shing benta ba kum ka balang penon kamiki kan long kerpang kham tam try na ka benta ban pen crowd ke kerteng ke joma baru ban penya ke hima ke joma kerkhui ke waipoi ke ti blano ko try angin mat ik jing pendap ke joma ha ke jing em ke jongi mana ke si kham tam try rap ni ki khon ke joma bengin it le jong ki download ke jongi shema ni ko ba ma men yo ban shong ki download jongi bat bengin la ban long ko try ki sahi ke joma shiki weipat ki bompat chimbat te bat itu ema try ka por ka berang sa ru ni IT hama kerpang kham tam e nam talo jong shakri jong mai pastor iba mela walam ko pa ban phlai ka ktien ka jong mai ko pa pling jing ni ko por ban sle lo jong shakri de lo jong ban sim bu khu jama khang ko try bu khu bor ka bangi ni yo ban sngo ka noi ka ba mahi makran bat kan long ka jingker khu nam ta jing i wei pi wei bangin mi nang ni ben ka jingker khu jong ka ktien ka jama kapor berang sabor ngai ti hama ko pa kateng ka jong jisu ni doai amen Mentangi la pois ka benta ka bangin sayo sngono ya ka khobor ngak tien ka jong ulei. But ngi sngo komen bakum ka balang idan khmat jongi ya Reverend J.R. Karmolong ya ka bangin la pediang nadu mene ka basdang. But laiwan sendan lem ya i da i kurem jongi ki khon rengkat bat ki parlok. But sasisian pat pasor ngi pediang sngo haya pi ya ka jing klo long la kloi ka jong pi ban pediang ya ka jong khat jongi kum ka balang. Mansa me khobor ngak tien ka jong oblei bang don ka chingkremen ke bas kem ba kumbala duai oblei ulun ka bat pi ka chingpen kre bang don ka chingkremen ke bas kem ka ni ka por ka ba pin sa sam me ka khoboru ka khobor ka bang yo sngo ka ka bor na kam ta chungi de khandiat kum ka chingpen itu I Reverend J.R. Karmolong I de pastoral charge jom ka Benther district ka bahap apa joka Mairang Presbytery de haswa bang yo sngo ye ka chingkren na Reverend J.R. Karmolong ngenya roi ka namar jing roi ka ba aspa shipo snam ka ding phna ka pen kentiu ki batlat ban long long ku job snam ka ding phna ka pen demru ki basaron ban hap hap ai bangan sngo ler pangat na kalbari kum tu boro artli gid khad ka jing roi ka ba aspa shipo Snam ka ting pna ka bin kentiu ki bat mat ban long long job Snam ka ting pna ka bin demru ki basarong ban hap I
Calvary, lerpengat na Calvary. Hai kaborjong ungan kershan borblat rei bam la yatu shem ka jing yap shem ka du job shem usai dan shem ban yu lom Calvary, lom Calvary, lom Calvary, lanongan om kled ya lanongan om kled ya I pastor Maulong bapanya bijing seng akan digacan min I pastor bisi lingdo I pastor di rembai I palong I pastor rangba jong ke sinon ki beli kalam akan digopor Yesus ngan sibun jing ton kat ke jongki I teman besan ki palong ki parang serai ki biin po jong kapalang ke jongpi kirang ba ki dikot komiti jong kapalang Jadi ki para bangit bi baru acong ke balang, duki long kami ke long kepa, ki kun samla, hadu ki hab ki barit ki beton lang akan digacan mien. Ai ku play pilang baru maka kerteng ke batiang tam, acong turai pok nong pendim jongi uci sukres. Asyimru akan digopor maka jing ku play Good Friday nak benta jong pilang baru. Ngais kam akan digasngi ke pengilawan. Dari jingsu kan mau in, kalau jong nong penim jongi. Pada ke ke bau lelek nak benta jongi. Katakan long kabor, keban kersan, jika jing im kebagan jamin sim jongi kam tam Baginang kam in, kalau jong nong penim jongi. Baginang kam jan syau, ginang imru kat kum kamon ke jong uhi. Ngah, penpawa jingsu nggu ika balang ke jong pi. Lebih itu memesan jia sau kami ibalang yang ngabai dan ka lambat pi kum kabalang akan ke janmiat kabalang ke sengi kabakerpang ngais kamu boleh kerkui akan ke por kabah kodor kabangidon ban syakri akan ke sengi kabakerpang kabang ikan mau kum balong ke sengi kabang inem kelat lanu kum gikun kristan ke bangai autrai Yesus lem tadai badon kabakum ke sengi Inem lah ban long kum ni ke bagi long. Bagian yo ban syakri yo belai. Kam tam kum kun ke bangai hau belai. Bagian man. Jat kajing map kepada utrai jongi uji sukres. Ling bang jing syak sitom ngajong u. Halo ngajong ding pena. Belong ngajing seuspa nak ke benta ki pop ki jongi. Ku belai sipun pastor jing pena soba jong pi. Tuai rupa belai nong kerkui pi kum kabalang hang ni. Kenang ya syaprang kum kabalang kabayai kawe ya ke lama ke gospel jong try jongi uji sukres nak kawe kapor syakawe pan dia kan ni jan mit hasyab sia pai sia kubo nak tin jong blai ngenya pelet hau blai support ka jing tuai ngenya tuai ya ingu ya me blai bau kupa jingi ba beneng nak bantakan ni ko po kan rat kemala penyo hangi kum ki kun ke bangai ki jong me au blai ren kapal ka jong kabalang ka jong me hang ni ban yo ko troai ban don hakan ke ka ba kentang au blai ban yo ban syakri ba ban krau ba ban brom ya me Trangi don hakan ke sngi ka ba kerpang ke sngi ka ba kentang
Apakah perthai rungai Kristan barok kan ran. Akan mau gajing leh kapakrau tam ajam ko kan ran. Ika pami ablay malajit banwan telah dihi sekarang nika perthai. Banlong unang siuspa nika bentaki pop kijongi. Try kan sengi ka yang kum kata ka sengi kapakrau tam nika bentaki au blay kum kinong pom. Ika pami ablay malajit banwan telah dihi. Man siuspa yaki pop kijongi. Try yarap na matakan hangidon habakum ni kapo kabagantang ko try. Ay bagan namlong au blay tangga sengi kabangin syukan mau yaka kabamelale mensyua. Try ay bagan kalong kapor kabakentang kapor kabakodor. Mayu ban pai ban kemi ablay yal kajong gajing gajongi. Ayu try ngilale. Haka kajiday gajongi batme. Kenrabi yarap na magta ko try bagan kapor kabakentang kami don kamtaman siya skor ektin kabaim jame ablay. Kan ko kenrabi ila mau syakri malapan yang kecaka kabakentang kenran. Ay pagka kubor kabami ablay. Men pen sngau pa nang jingi kan kapor. Kalau kubor ka ban khot ni kami khon ge bangai juga palang ko try. Bagen jit yame unong penem magaji majongi. Bagen ya ko try bi. Kami taki khon ki bajit ban pen sngau bae ka mon ka jome. Dalam try kan ko pasak barang ibu tiga calam jeme ablay. Ko try la jong ka palang jeme hani kan ran. Bagi pastor itu memesan kita syarat kau komiti juga palang. Bagi palang bro try juga palang bro kawai. Belong ablay ka palang ka baim. Mana syakri ka mon nga jome. Sindi try ni ka pabasa barok ibu tiga calam nga jome. Kertang yung Yesus ngita mi pan mentas di pom juga ru. Amen. Ki para bangi kibi jong ka palang ni ngalidon lang kumni kumbolong. Hakan ni kesngi ka bakerpang. Kesngi ka bakentang. Yangi kum kibi Kristan. Akan gari jungi baka perthai kumju. Kumning ilawan lang ki babuan nangi hapadeng ki jan ki riam ki bet ki bayong. Angai kani ka pen i ya ka ka dak ka bangi kan mau. Te ka mensim ka bas ngau kya ka mensim ka bas ngau si. Ban pai ban kan mau lau jong nong penim jungi uji sukres. Ya ka ka bawa de ban sya. Ka jing sya ka ba dai hok ban sya. Reu jit ban le ya kata. Tang naga bentah ban siu spa yang iki dongpong. Ki para bengi ki biye juga balang ban barok lang ki badon kan ga jan mit ka ba mentah. Ai bagan di jan mi kalong ga jan mit ka badon ka kubo ka ban keren naga bentah jongi. Om bangin syukut no tang ban syukan mau ya ka ka bau Yesu le naga bentah jongi. Re ai bagan di ga jan mit ka perkhat yang i wei pai wei. Ayu ngalale naga bentah trai Yesu. Habarok silentar jonga jingem jonga. Kat ni utrai lo le naga banta jonga. Ayu pat ngalale naga banta jonga. Ka kubor ka makwa penyeslok lang ka ni jan miet kelong. Ka Good Friday. Ka jingli syapang ka jingjiet jongi. Ka Good Friday. Ka jingli syapang ka jingjiet jongi. Kalau pensiong dong rim naga gospel kat ku Matius kelandong ke baar penyo. Kan puli kat khot ke bakat nyo. Bat kat khot ke baar puai hadu ke baar pulai. Kat gospel kat ku Matius kelandong ke baar penyo. Kan puli kat khot ke bakat nyo. Ar puai hadu ke baar pulai. Iki ngejong belai ki baong kum ni ngela ban siam ke ni kit khot. Namar kata habakila yalang. Upilat uloong haki. Pimon bangan pelaj yano hapi. Yau Barabas ni yau Jisu yau baki khot ukris. Uta uling skor ti udaya tu uloong haki. Pimon bangan pelaj yapi yano nakini ki arngut. Kite kileong yau Barabas. Upilat uloong haki. Haba kum tangan le kum nu yau Jisu yau baki khot ukres. Ki ong baro hau to ai bon sa narpna yau. Uta uling skor lo ong ti namar ba ulale ka ba boman ayu. Ki te kelanang ya pertajam ki ong to ai bon sa narpna yau. Kita kelong ki kentin ki balong kum kanong rim ke malabu akan ni jan mit ke pamenta. Kajingnya slok naga benta jongi. Ka Good Friday. Ka jingkeli.
syapang ke jingjit jongi. Ki para bangi ki be jong ka palang kini ki khot ki thu hangi ki kran syapang ke jingjia ka palaja. Haga ying jong pilat ubalong u gobernur u ling skor jong ka judia. Udong sensar jong ka so ka rom. Haga por jong trai jongi u Yesus Kristus. Kani ka kelemat ka bakat do. Jong ka jing bisar yo trai Yesus. Aswa bon sa aitino ya u ban chasa narpana. Ikan mau ki para bangi be bau trai jongi u Yesus Kristus. Laya bisar ya u daki artli ki jing bisar. Kabaning kong gajing besar niam, bala besar dikirang ba lendo pak council jongki, tak torbar ba jongki. Babah kini kirang ba lendo kim don karai ban penyap yanu kia lam yu Yesus ban besar pat yau gajing besar perthai. Hakti jong kini nong sensar jong kasok Rom mensua. Hakti jong Pilat padu Herod kaping Syam gaktin gajong play. Miso laban nong sengu dan darun perkat syapang gajing perkat jong gini gini nong sensar jongganiam jiu. Ikan mau habau Pilat ukeli balai piwan ya lam yo new breu sanga. Kai gaji peman ke bau lele. Ki jing jubam jong gini kalong ba ki puli kan ka gospel jong Matius kelenong ke ba arpenyu katsan terter ngelapan Syam hang. Kiong Syam bagadai ya u banyap ong kini nong yalam jiu. Bat Pilat ong balai bapim simrai mapi bapin bisar ya u. Tapi jing jubam jogi kalong. Ba om don karai dangi ba udai banyap. Baki kis ngusang banle ya kata. Yalam ya Yesus syau Pilat pon bisar ma u. Naga bantapan rai ya utrai jogi Yesus Kristus. Bagadai yau baon yam. Ki para bangi kebe jong ka balang ikan mau. Haga jing bisar ka bala bisar do Pilat yau trai jongi Yesus Kristus. Ilap ngisyam makting jong blai bau Pilat udah tikena 60% bau trai Yesus simle kan do gunu ke babakla ka jing im jong. Bat don hok ru baon rai penram yau trai Yesus. Pilat utip syai kata. Trai Yesus simle kanu kakam ke baboman. Bat dai hok ru ban syakrai penrem. Pipuli Lukas arpulai lenong ngadkot katsau katsan. Pilat wong kumnu ngam syam kanu gajing bakla bakla hauni ubriu. Ya ka pila wan ban keno yau ong Pilat. Bat ong syu Pilat ba sim don kanu bau ni ubriu ulale badai ban rai penyap yau. Yohanes kat pra lai pu pra kat khot Pilat ong hakini kirang ba jiu ki pai ba jiu. Ngam syam kanu gajing palat gajing boman. Hauni ubriu. Pilat utip syai tikena. Bau ni Yesus balawalam makhamat jong simle kanu kebabakla. Ki para pengi kibin kitu ki khot ki bala puli mene kanong rim jong jing slok kan ke por Matius arpenyo lenong khat nyau bat arpuwei do arpulai ka khot kadai pe jing jit ke bau Pilat ubu hapedeng jong ini ki rangba lendo kinong yalam jong nyam jiu ban ki pai baju baro makin jit ala penyeng hapedeng jong ki ya ki arngut Yesus sekamon Barabas sekadiang. Pilat penyeng hapadang kini kinong sensal juga niam jiu. Nalo ka ying jong u. Ya kini ki arngut ki beriu. Ya no penjit ong Pilat. Ya no pi kuat makan pelai no ya kini ki ada pedeng jongki. Yau Yesus ne yau Barabas. Bat kabas ngausi ka mga jit jong kini ki. No yalam ka niam jiu bagi pai pa jiu kolong. Pelaj yau Barabas, Henry sanar pena ya Yesus. Kata mereka jingjit, bagi ni kipat baju, bagi nong lam niam jiu jongki kijit. Kipara bagi kipi jong kapalang, rangi pai ban kmi syau Pilat negong Ngila ban yu bau ni ubriu nong sensar jong ni kasor ka Rom, udon kijing long kibabha, hakaji im ngejong.
Kilaban besar nak ketingga jong belai. Daga ba pek nak kijing keren jong u. Daga ba kemi nak rukom rai jong u ban besar yo trai Jesu. Kilaban yu i bau ni pilat udai breu baton ngajing tiap lam ke bapa. Udon ngajing tiap lam ke bapa. Bau dai ru breu bas ngo tho shai kanu ke ba dai ba kanu ke bom dai. Dai breu baton ni kita jinglong. Habang yu i ngi baik ngi bisa ke kuma keting nga jong blai ngi i kom bau pelat udai breu ba i ya ga justice ni ga jing shisha utep ya kita baro bodai breu ba jit ban ya sai ban yang hakalyang ka jong trai Jesu pipule Matius ar penyulenong rekod ka bakat pra ong ga keting nga jong blai bau pelat utep ba kini ki breu ki lawalam yau Jesu khmat jong u tang nak dau bagi syun yau trai Jesu. Orang ketingga jong play. Upilat utip ya kadau balai. Bagi ni jiu kiwan lam yau Jesu hau. Nama ki utip badai tang nak dau bagi syun yau trai Jesu. Kemal ong upilat ujit ban yang kaliang trai Jesu. Banyak side nak bantau Jesu. Ban pelait no yau. Bun singila ban lap ak ketingga jong play. Bau pilat ulah persang ban yele ban pelait yau trai Jesu. Bau syam bau deu buriu. Bom simle kanu ke papakla. Pipule Lukas arpola lenong kat khot bakan riu arpo guterter. Yohanes kakandai sipo. Ban syam ge jing sisa. Kumnu pilat. Ulah persang ban jit. Ban pelait no yau trai Jesu. Ki para bangai sengo pela ban yu hang ni. Badau ni ubriu ubom tip yau Jesu dai wei, uneu breu bom dai ujiu, dai gentle, taba utip te ya ka jing sisa. Kini ki jiu ki patip ya ka jing sisa andre ki lenno ya jing sisa. Uneu breu nong sisa de sol karom, u dai ma u ban u badon ka jing tip lam ka bapa. Aga ta ka por ka bala rai, ban bisar ban rai ban rem yau trai Jesu. Ubriu ngelapan dong kan ka konteks jungi ka juk jungi mantang ngelapan ubriu bom dai Kristan ta baus ngotho ya jing em kuno pi Kristan ki ban em ubom long Kristan us ngotho kumno ban em Kristan ban rai Kristan upilat long kum tau ubriu ki jiu ki patip u Jesu dai wei tang ma jing perkat jungi kalong persya yau trai jungi u Jesu Kristus hari ka bas ngau diau yau pilat kalong walau tip ya jing sisa baro Jesu simle kadung ke babakla ka jim macam Henry simle jit ban yang hakata ka jing sisa upilat utip bau Jesu simle kadung ke babom hok rem simle jit ban yang hagahok ban nemrai penrem yau tra Jesu. Jika pas ngausi kalong bau pilat ujit banyak persyak ka jingit tip lam jong ke bapa. Us ngoto kanu ke badai ban le tama ujit banyak persyak ya jingit tip lam jong. Ta kalong ban syak bau Jesu un syaram maka dau barok kalong bau pilat sim kwa bandu no ya ka kerdan ju hukum nong sensar. Sim kwa bandu no e ka bor jong suka bandono ka jinga dai jong kum no sensar pakai ri jiu bat kira sensar ki bahalo jong balong kum kaisar urai ka jinga rai persya ya jinga tep lam jong bau Jesu haka bakut udai pansya sanar pana pipule kalong Yohanes ka kenal nong dekot ka bakat kelaban lap hang tu baki jiu ki ong ladami pelaj no yau niu breu menem long lok jong kaisar ki jiu kila pertasla yo pilat awala persang man pelaj yo Jesu. Lami jit ban pelaj no yo niu priu menem long ulok jo kaisar. Ki para pengibin akabakut uni no sensar batip gajing sisa. Henry ujit ban yaj persyak gajing tip lam kajong. Ki para pengibin jong gabalang. Amangatang yu hang ni bau pilat usim ye kakakabu bah kata gajing ele niam jong kata niam gajing lai kadon garukom bah sunsar jong gari jong anak sokarum giju pelat yo no koidi ubaki jit ki pajba laju pelat
Uno uai koi di ya kapor ka jing le niam jongan ka jing le niam ka jing lai. Ban pelaj, ban pen sngau ba yo pai ba. Uno koi di baki ki jin. Badai ha ka ba kom kata ka kabu pelat ushim ban pen yang yo Jisu ba yo Barabas. Ban pedap ya kata jing tep lam jong u. Wai ha ki pai ba bagen jit. Yo Jisu ni yo Barabas ha ka ji im ba jong ki. Kata ketika bawa pilat ulale, bantelap no kata jingle jong. Bat ke pas ngudia wi hang ni galong. Bawa pilat kumalong sim lajit ban yang maka nongrim jong jing sisa. Henry ulah tet no ele jong gikti jong Matius arpunyo kot ke ba arpusa. Tang ban pau ba sim don gandu ke ba ulale bakala. Bersah ya kesnam ke bohok utrai jong uji Yesus. Kita kelong gidak kisin giba peni. Bau pilat ubajit ban yang naga benta ka maladi om naga benta ka jing sisa ka bawla tip syapang utrai jongi uji Yesus Kristus ki para bagi kebe jong ka balang kata ka bagi phai naga liang ka jong pilat ki phai pat naga liang jong kini kinong elam niam jiu bat kini ki pai ba jiu ki bala pertasla sanar pena ya utrai Jesu bat pelaj no ya Barabas. Kani ru ka pen I ka jinglong ka basisha ka jongki. Kitip syai kadar u Jisu dai we. Kelio sngau chapang ka jingelap jong u, kelio I ye kamba ka bu Jisu lale. Kitip syai u ni u Jisu dai we. Tabakem sim tre ban pediang bau Jisu udai utau Mesaya balawan. Kem sim tre ban pediang bau Jisu udai utau khun jong blai balawan sika perthai ban long ka jing siu spa na ka bata jongki. Kini nong elam niam jiu, kia sim tre ban pedang yang kata kajing sisa. Kadau, makajing sengau hok jongki, kajing sengau biang jongki. Kijit, yau Barabas, kamla o Barabas, ban yau Jisu kajing em ke jongki. Nama runi u Jisu ulong kajing jentut, ya kajing em jongki. Kibala ya borok sikata kata ka jinglong ka jing em ka jongki ka jing em ka ba kwa burom ka jing em ha ka bor ka jing em ka ba jit ban yo ai no pai ba ka jing yaro ka burom ka ba ken jepri reu Jisu u grand persya ka jing em ka jongki man ki por boya syam bat ki u Jisu ulong ka jing jen thot u Jisu ulong ka daw jing penwet na ka benta jongki kamla ba jit yau Barabas ai bau ni u Jisu udai ban yap Henry kin kham jit yau niu Barabas kabha basanar pnayo turai Jisu ban suk ban bit ban biang ga jing em jongi kata kari jing perkhat jongi no yalam jiu pat ki pat ba jiu ki bala jit yau Jisu yau Barabas pat ki bala kentaj no yau turai Jisu ki para bagi kebe jong kapalang kani jan mit kaba mentah kani ka khubor ka malong no ka pastang ka penyeng hangiru ka jinggeli menta ka sengi Good Friday. Ka Good Friday. Ka ai ka jingjit jong apa jong pi ko pi kun Kristan jong ka palang. Ka ai ka jingjit jong apa jong pi. Ko pi kun Kristan. Man la khlemat ka jing em jongi nya ban em ban jit ya ki atli ki ai ka jing em ka jongi. Kom no ngi perkhat kum nongi yaj, kum nongi em. Ya ban yaj, ban jit, ya ki arteli, ki ai, haka jing em jongi. Kapaning kong ka jing jit, jong ka hok. Ka jing jit, jong ka badai. Ka jing jit, ya ka jing sisa. Ban ka baar, ka liang ka jing jit, ya ka bom hok. Ka jing jit, ya ka jing bom sisa. Ka jing jit, ya ka lenti jong ka jing bom hok, lani ka lenti jong ka bom. Kini ki arteli, ki ai, ki yang. Man na ka kelemat jong ka jing em ka jongi. Ki para bang kebe jong ka balang ka ai ka jing jit jong abat jong pi ko malong kan ka Good Friday ka penyeng hakmat jongi ya dong ki kham jit ka jing em ka jong abat jong pi ki kham jit yau Jisu ne yau Barabas ya dong ki kham jit ka jing em ka jong abat jong pi ki kham jit yau Jisu ne yau Barabas ki para pengkibi jong palang u Jisu yang naga benta ka jing sisa ko molong u Jisu yang naga benta ka hok
Jisu yang naga bentah ka jing i ka jing Aisyah ka jing khoj ba ka jing sok. Kat bau Barabas pat uyang ko mu breu jong ka jing bomman. Uyang ko mu breu naga bentah ki kam jong ka jing bomman ba ki kam jong ka pop. Ki jing le ki balong persya i ka mon ka jong blai. U Barabas uyang hakata kaliang. Ki param ki bi jong ka balang. Kani kajan miet kabu hari kajinggeli. Yanu ngi kham jit akaji majongi. Haman lagi po baro jong kaji majongi. Kapan kong kajing jit jong upilan. Man kan taj no yau jisu kajing shisha ka hok. Reu jit naga banta ka burom ka maladi naga bab jit yau Barabas man pelai no yau. Kapan i ya dor jong ka jing long jing man jong ini kisgi ke bangi em mentah ki para bangi ki be jong ka palang yu i ka jing keo jong ka jing bom hok ka jing keo jong ki kam runar kam serkai han ka ri khasi ba e jong i ka jing keo jong ki kam ki ba balong persya i ka mon ke jong blai ki kam ki balong ka jing bomman ka jing pam sap ha ka jing mut jing perkhat ha ka jing long jing em jong ki breu kapan i ya ka dur kuma upilat ula jin ban jin ka jing bom hok persya eko hok kebalang utrai jongi uci sukres. Ipas ke emlang salang ki para mengebi pi tang gidur ki ai ki bapen sngau diau. Kaca benreu kasih jongi kaca benreu kebat tip breu tip lay hari ayung yo i. Kajing jia ki paman kasgi ki pen i ya kador kajing hiar do kalong breu man breu. Aga sensya aga kadar kumju. Nia keren man lagasni kajing hiar do aga sensya aga kadar. Kajing long puut kajing mut jing berkat ki kam ki bangi le kemudian benreu kasih kemudian ki jaj benreu ke bat breu te play kam tam le kum ki khon kristan ki bangi don haki bentak ki ba pher jong kajing im jongi kajing geli kalong yanung ki kam jiet te kajing jongi maka pas ngau diau ga penlong kat ni kajing long pot kadur ke emlang salang jong ka ri jaj benreu kasih jing kalong ba kam ngau diau long bangi kam jiet yau Barabas ban yau Jisu akaji em majongi ikam jit ban yang akajing bom hok ban le iki kam bom hok akaji em majongi ban ka bangi jit ya ka hok walangi tip akajing shisha ri kloi ban len akajing shisha tang na bentak akajing biang kamaladi kata ka perthei ka bangi em ka bi khun ke bangai ke jong plai upilan akajing jit ka jong ute ka penyeng ya ke shisha khamat jongi ki para bagi ke jong ka balang ka ba ara bagi phai ka jing jit jong kirang ba lendo bagi pat baju ki bala jit yau Barabas bakan taj no yau trai Jisu ka pen iru ya ka dor jong ka jing long jong ka jing em kristan jongi hakeni kisngi ki para bagi ke sngau diau ban phai abangi pet siki balang jongi hakeni kisngi Gila ban yu i ya dor kum no kilong. Ka perthai ka yu i baki balang jongi ki don ki ki bom i tanat. Ki ki kam ki baken riang ki mi ki ja ka ki balang ki jongi. Ki balang ye kenduk ki jing ka jing rom ken ram. Ki kam ki bom dei ban mi. Ki jing ja ki bom dei ban ja ka balang ka bakentang ka jong blai. Reng yu i. Hakini kisngi jongi mentah. Ki jing jia, ki kam, ki bom dei ban jia ki mi. Ka jing sngau diau kerpangan kenlong nak kermata ju kam tam ko no yalam jong ka balang. Yong ki haban ju bahap ka jing jit ka ba kom no ngi jit ka jing im ko jong. So siap ting yo ka jing kenrom kenram ki balang ka dai banga ulo sarai balang ka simla jit yau Jisu ka jing im ko jong. Nga keloi ban jit naga banta ki ki balong tang naga banta ka maladi ki para magi be ni phairu ki yang kisam mi jongi ki yang kisam mi jongi ki babon ki mat ka jing ngosi ka jing ya siam ki ba pen ken rom ken ram ka jing kisam mi jongi ka jing pomes thut jing mot apdang ukpa pat ka kebe Ajing mau bestu, ajing mau dapat bagi kepah bagi khon bagi kesam kejongi. Ajing pra ki long sam bagi kesam kejongi.
Kilong yilong sam Kristan kita tip yau belai. De balai kini kia ki kesem bejongi. Jing jubab kalong yok ngem sim la jit yau Jisu. Kaji em bejongi. Ngem sim la jit yau tra Jisu. Kimi ki bom so tenat ari kesem Kristan jongi. Pamai keloi ban jit ya ki bom de ka kum kamon ka jong belai. Ikan tat no yau Jisu. Kaji em bejongi. Kerpang daga banta jongi sibat marwai kumi kun Kristan jong ka balang ngilong tigilong Kristan tabaga jing im jongi pa kalong persya ikamon nga jong blai ajing perkhat jongi kalong persya ikamon nga jong blai ikam ki bangile kalong persya ikamon nga jong blai karkom im jongi ka bangi im kalong persya ikai ka ba ublai ukwa bangin im taga borom jong kadao kalong yo bangi jit ya waipat om bangin jit yau Jisu akaji em bejongi kisam lagi baik kisam lagi Kristan jong ka palang ki syate syakhu magi ki jing sniu jong ka perthai haki gilong kim perau haki drugs ki wei jing serkai magi ka perthai ka pan ap akaji em bejongi kisam lagi baik jong ka palang yo ngila bakala jit akaji em bejongi haka kaja pan jit yau Jisu in kam jit ki wei pan Kibalong kajing penskau pa sipor, ya kajing im kabaken jado, kajing im bejongi. Kipara magi be jong kabalang kata kada kajing lenti ka penghapan ya kombikun ke jong blai. Pikan mau tra Jesu pule yo gospel jo Matius long ka bahanyo ka khat lai khat sao. U Jesu la kan sipang ki arteli ka lenti ka ba kelui ba lenti ka ba khem. Ong tra Jesu ka ba kelui ka lenti bat keban lam sega banjot bat bon ki bayai nakata ong otra Jesu ada kalenti ke bakem ba sitom ba keban lam sega jingim otra Jesu henry kendiat ki ban syam ya ka ong otra jungi kata kadai ka dor ka otra Jesu penikum no ngijit ku khun ki bangai ki jong blai haga jingim ka jongi upol uong ka sini ki nong room kalong ka bahnyo ka ba khatsa ka ba khat khanda ka ko ya kata ke babaha ke bangakwa banle ya kata ngamle ong upol rai ka pasniu ke bangangam kwa banle ya kata ban ngale kata ka ke jinga ksai ke upol sungutu hadi kumu tau Kristan bahabanya kun akan ka perthai ki parame ke be changa balang kata ru ka de ka challenge na ka banta jongi man laga si ke bangi em makan ka perthai jingale Kajing lek apa ganjaman sim, katma apa ganjaman sim yang ini Kristan galong man laga kelemat man laga sengi kaji em bejongi labu ikini atli kijing jit janu ngin jit akaji em bejongi yau Jisu ni yau Barabas ya ka hok kajong belai ni kajing peman juga perthai janu ngin kam jit akaji em bejongi kani ka sengi Good Friday kabang yo man kan mau jing syak sitamu tura jongi Jisu Kristus Yau Jisu la penyang tu, ha ying jong pilan. Reki pajba ki babon kala kentat no yau. Ki babon kala kentat no yau tura Jisu. Ai bakan ni Good Friday ka bang yo ban syakri ban kan mau ka ai ka bau Jisu la le na ka banta jongi. Kau Jisu la jit daladi ban eno ya khat jong ka banang. Man hiar si ka perthai tang na ka banta ban siu spa i nong po. Kan ni ka kan mau yang ngapa dia pi ku mi khun ya banget ki jong blai. Ladang ala jit, yang ajing jit ke badai, yang ajing imbe jonga. Ai ngan yai pat skam ya kata. Ngan empelai no dalalai ruem. Laga perthai ke terwa bon kiai jing terwa ki ba itanat. Lagi pan lam si ka banjot. Dengan pat skam ban jit yau Jisu ajing imbe jonga. Pad ladang ala jit, yang kiai balong gelenti balong persyak ka mon ga jong blai. Ladang ala jit Kambun yau Barabas ka kaji em ga jonga. Banle ya baka pen ngo pai ka maladi. Ka kaji em ga jonga. Kani ka chan mi ka khot na ka banta jongi. Ki prap gi bi. Bangan kam jit yau Jisu ka kaji em ga jonga. Man ga si ki kam ki bangale ki jing perkhat ki banga ka perkhat. Kan kam jit ban pen ngo pai yau blai. Ka kaji em ga jonga. Kumal ong menne ka pastang yawan hang ni ki babun Dagi jan ki riam ki pong ki bayong. In perkat
Kam perkat na kabantay la di kum kiparap ni kibi. Yo boro sikata ka GM jonga. Ngalajit ya kiai kapan ngosi ya ublay. Kani ka sngi ka perkat thamai na kabantay jonga bat jongpi. Bagen yang mi dang ni. Paman ka kalamat ka GM jonga. Kan kam jit ti yau Jisu. Pat ya ka hok jong u ban le. Hakipo baro jong ka GM jong. Jurwai tu jingruai ke balai spa hanriu. Ngajit yau Jisu balayam. Jing kerdu jonga ban pendam. Unong ya lamru mauhi ban lam yanga syaneng syakli. Aju so tenaru tu jingruai ka pareng ka kawai ka jingruai ka ba syok ka ba kata lagi ngap ya jingruai jong balarwai dau Jim Reeves. I rather have Jesus. Jingruai ka ba kubor ka ba krau. Habang isngap ya kintin ki kubor jongka kumnu ngi jit aka jim ba jongi I rather have Jesus than silver or gold. I rather be his than have riches untold. I rather have Jesus than houses or land. I rather be led by his nail pierced hand than to be the king of a vast domain and be held in sin's dread's way. I rather have Jesus than anything this world affords today. Akam jit yau Jisu banyaki kiai baro kibagan ka pertai katon manterwa. Akam jit yau Jisu. Balong ulok basisya gaji mojong. Ko ki para bang kibai jong balang angin mino na kan gajing syakri Good Friday hakan gajan mi. Gajing geli syapang gajing jit jong apa jong pi. In perkat hal di marwai. Yanong ikam jit gaji mojong. Maka jengkot kalong angin mi dang ni ban pen skam meladi. Makam jit yau Jisu. Ban ye ki ki jong gani ka pertai. U Jisu on long tau nong penim ulok ba shisha. Ka ji im jong. U blaim ku anta ka borong ba jong. Amen. Gi para banget ngi lapoi sikabanta ka bangin penwai no ini kajing sing. Bat ngi sungo ban ai kuble ya baro ki nong simanta ka ni kajing sing. Nadu iba ojir ta tiang i yaiman bhajarwa ki bala layalam ni kajing ruai bat ki bala tem. Iba krapong par pengrup i bala puli na kin kajong ble ba banduai. Nat kumjuru nagamta ka senior society lumsiam kabala ay kat kajing ruai kerpang kaba penher ka jimun kajing perhat jongi saka kaba Jisu ulale nagam ta kajing im kajongi mansa ya pahalora kading pna ngisngo ban panpau kajing khublei nagam ta jong pi ki samla jonga senior society ya ka mensiam jong kajing tresitom bade kajing lan lade kaba pila perlut ya ka bor kajong pi Banton barbanwan sekayeng mani man lagaski man penkere ega jingruai kani kamdei tangka sian ge banangkong nang ni sakhamat ru lengba jing ki sngi bakini ki banai barang laju pin sanang pelut ega por ka jangpi hayeng mani o kum kabalang isu ai tangka jing kerhu kerdo abo blei unyai kerhu ye pi ke met ki bashat ki bakhlan un kerku ki kam ki kiti ke jongpi ke jengpuli ke jongpi bat kam dam ba piru kum ki samla pinangla ban tebe ke jeng shai ka bau Jisu wala ai pi ya kata ka jeng shai ka jongu nyai khubulai kerpang ru nagam ta I Reverend Jar Kharmo long lengba kan ka khubor ka ba pila pen sngau hap deng jongi ka khubor ka ba khot yangi yanu bangin jet bat kumbala khot bangin jet yau Jisu ka jeng em maka taru kalong kajikut jengmut jongi habangin mi nagani ka yeng ka bakantang ka jong play pada kabang yet ti lade bat bangin jet ro yau Jisu ka jeng im jongi man lakaski namar ba ulong ka jingkermen ya ka jeng im ka jongi kobri sibun pastor sa sisien ni ka khobor ka jongpi bat kumju ro nagam ta kan ka por ka ba pilai darangkan bat ngi kum ka balang beronda apa filami nagani ka yeng mani managa balang jongi nagaleng jonga balang I paru ya pi daga jingker kerdo
Bau belai unang ya kerku ya pi kamet ka bakot ka bakia. Rangkat ya ka yang kesem ka jong pi. Bapiru kitang la ban sakri yo hakan ngono ka benta ka bau penan kam nang ta jong pi. Bat i dwai ru bau belai unang te song ka long yang ka jong pi. Aga jing it belai ka jong u. Ba sitili penyelong ka wei. Ba kataru kan ka bor ba pinang la ban sakri yo gum yang kesem hi. Hagi por baro. Bat ngala komplet menne ngisngo komen ru ba inong kren i bala kren menne mas step ya i Mrs. Hayborn mi dekhar ia don rangkat bat ngiru akan digajing sing ka bamenta ba nyai kublai nam ta jong pi kong ba pila bala jaka por ko jong pi mandor rangkat bat ngigum ke balang ba nakal yang jong pi kum ke balang ni pha ya ka jikr kur do ba blai unang ya ker khu ya pi unang ya penan kam ya piru aga ba pinang la ban sakri ya u aga ba sa me khobor nak tien jong blai tinggi lapoi ska benta ka bangin yo ban panwai no ban ngai khublai nam ta jong pi baro ki para bangen ko ka jing su ko jong blai ka basan sha ya ka ba palat ka jing sampang baro kan yo ban san sha ya ki donot ka jongi ba di ka jimut jongi bangin nang ya nang ni sakmat ban padan boram yo blai ha ki por baro ngine panwai ka jing seng ka jing rwai ka ba aspa ar kanambar jing rwai ka ba aspa ar akan ma yu jisu ba hak u jisu ba habri u jamnut tam Menmet ka kriat bajur usep hakper da kasnam. Kasep ka basau la penjau wa pisajur ka munsim. Di junam ngan raya ro jeng it bakrau nang pendim. Kumtu bro lai teligi dekat bat hadian ngani ka jirwai. Ngan sakot ya Reverend dirmbai ba insa. Pelaj angin nang ni da ka jikerku bat penwai. Ken mau yu Jesu baho u Jesu babreu chem notam men mit akakriat bajur bus Akoper da kasnam kas kabasau la benjau mabisa jure kamen sem te junam wai yaro jing it ma crow long ben na ken mau gishi bai bawan ken hon ba dara lagi som ban kem yukon lang brat ublay kilam ban sanar haudom tos ngap yakiktin ba ukren tang une unot ban ben mi to sha te yakine ban lai ako mi yaga to Ken mau ka komat snobhat hakat tika pentil lajur ngaken mau kamet kabakor
aken rat uji subait and snow lodging in it yanga kadot not e jonga kan pan ken mau kashitom blasha. Tong nyawai. Ningo yame atrai. Lengba kani ke por ke bangios ngau. Ya kani ke kubor ke kordor ke keren lagi. Haka mekeli yano bangi dei banjit. Isnai ban senret ya kari ki umjar beneng. Kin yo ban say kerhayu so. Haka donut bat ke mensim ke syapo ke jongi. Habangi don ya kawan kemau ya ke jingyap kor ke jongi. Pelat yang inang ni di kecing kerku ki bukan sai ki jome. Dak mama ai ya kajingai ka badab yang. Ka jongu Yesus Kristus mo trai. Ka jingai ba ka mayan ka pela ka tuy na bom jukut sedu bom jukut ka jong blek ba. Lemru ka jing slok patiang ka pensat bor ka jong mensim ko. Kini ka jing kerku ki em. Kin yai long lem rengkat bat ni. Kiwia seng ban pendan buram ya ka kerteng ka jome unong penem. Lembat ka balang ka jome hakane ka jaka abat hakane keri. Bat ki reungai ki jome keleng jongkane ka pertai. Menta bat halakar taru. Amen.